Hello paralok, mynta nga rah ïa phi kane ka account kaba level full prime. Bad ka dor jong kane ong ka dei hapoh 6000 mo, hapoh 5000 ne hapoh 6000 kumta nga la klet, ïa am sa ïathuh shibit. Sa peit u last mo. Nga sngew hapoh san te leh da kheiñ ruh ap mo. Te ngin sa peit shibit, te peit hi la dei ki ram kiba best. Ka account kaba old mo, ka old account kane mo paralok mo. Isynei. Ka account ka dei kaba old bad ka dei ruh ha ka dor kaba tad. Te ka best bha, namar ine i trai account in ym lehkai shuh nga trai. I la kwah ba in lehkai da kawei account nga trai. Im kwah shuh ban lehkai kane mo. Te peit hi la dei o peit sap te ki ram best best, scroll scroll shapoh i nam. Ba best best ka ram best mo hapoh 5000. Hapoh 5000 hoi la ka mo hapoh 5000. Te nga sa ïathuh ka dor shibit no. Nga shu ong lypa hapoh mo. Hynrei ka account ka dei kaba best bha mo. Te wat skip re ka video, ngan sa ïathuh phi ka dor kaba biang. Hynrei te phin ym tip re ka dor shibit. Peit hi la dei ïa ka old account kaba best bha mo. Ka account kaba best kumne dos phin ïoh ne mo dos mo hapoh san te dos hapoh san. Hapoh san bhai sap. Ka fix ma ka dor mo, ka fix ka dor nga sa ïathuh shibit. Te lada phi kwah ban phah dei next ong te message ïa Instagram, ai ka tang Donbor Gaming, bad sa ïa follow artat, ïa subscribe artat. Khnang ba phin ïoh ïa ki video jong nga ba man ka sngi, kiba ma pynlait ki account kiba best best man ka sngi ju wanrah mo. Peit hi la dei o bhai sap la shibit ma ki khlieh ruh leh. Te ki khlieh ki bun ma dei. Te chalo ngin ai ngin peit kai ki kyrteng jong ki khlieh don khlieh aïu aïu ni bhai. I khlieh aïu i don ni bhai leh. Let's see, let's see ka khlieh aïu ni bhai leh. Shano bhai sap la shu bun ne khlieh leh. 218 tylli leh. Ïa la bun ma dei sa ka mask de. O bhai bun i bundle ruh don jong ka mask ma. Joker ruh don. Bhai jong khla ruh don. Bun i bundle ruh don. La bun ma dos mo. O ka mask ruh ïa don leh. Bun ma ni bhai mo dos mo la bun ma shane account leh. Ine trai kan la bun ma la don bun i bundle bhai sap. Ha ka dor kaba biang ka account kaba la heh level 74 level ka dei ka old account ruh. Te kaba best bha. Dei nam paralok. Te skin gun don ïa leh trai mo. Ki old account ong bun sien ki dei ba best ba best mo dei nam paralok. Namar ki old account ong barabor ki shu long kita kiba kham ibang ibang te naduh ki emote ne kita ki skin gun ki ei mo. Ki riam ruh khyndiat namar ba ka dei ka old account. Dei nam paralok. Bun sien ka old account ka dei barabor ka account kaba kham ibang. Te peit hi da la dei haduh da kut. Peit o bhai sap kane ruh don i. To sa ka riam ai ka riam ruh bun la i nam peit. Ka riam le bhai le. Le bhai le ka riam le bhai sap le la shibun ma la shibun ma ta account in bhai la bun ma shisha shisha. Peit dos peit la bhai kine ki bol bol le ki shot brim brim i. Ki shot brim brim ki don peit. Peit. Kane jong bun i bundle ruh don katu jong ba rim shuwa don peit. Bun i bhai ne la bun la bun la bun 502 tylli le. Tang ka jaiñ ban phong 502 tylli. Tang ka jaiñ ban phong la shibun le dos te nam. Bhai peit, oh, ha ka dor kaba tad ruh te leh kane. Ka dei account kaba la heh level, ha ka dor kaba tad te ong ka biang bha mo peit i leit pass i. Chen leit pass ba best. Nga i ba don ka leit pass season 10 kumno te kawei. Hooid dei season 10 nga trai nga i. Da kumno da don i leit pass season 10 kumno don i mut ba best nga trai dei. Nga i don kane account ka la don ka i leit pass season 10 la dep thied na dum shuwa leh. Te ngan peit ki emote nga trai don ba old kumno dei. Dei nam paralok. Dei nam dei ne, ong sa. Ong sa paralok bhai, peit, peit, kata ka riam, peit, dos, la wai, mano bun kane kane leh. Bhai, sap la shu met. La shu met ka account level 4 trai ka prime. Nga khlem tip re nga khlem kylli re mo. Hynrei ka account nga trai ka dei level 4 prime, namar ka paw ntai da mo. Ka old account. Ka old account kane te, la pynma sha ka mon. Oh, bhai, sap le, bhai le, peit, peit. La shu bun shisha te ki tiar ki tar. La shu bun. La shu bun sa ki patlun. Oh, patlun rong ïang don to best ta. La bun ki patlun rus ma. Ki patlun la bun shisha ni bhai le. Ma non phong kat ngani patlun le di tam sha ïew le ma. Le discount hano chalo dos. Le discount hano kane ka patlun ni bhai sha ïew, sha ïew, sha ïew. Bhai, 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 sha ïew sha hangne te la shu mat bhai. La shu mat bit kna le. Shu bit ngan san wanrah ki account ruh ma. Tang bun ba ki account ha nga tang ba. Bun sien ki ma san rah ki documents ong ngam nang ban peit video bit nam. Barabor nga phah send ïa ka video ha ka documents khnang kan clear ka video te. Lada kim send re documents ngan peit kumno le kam clear le video te nam paralok. Hynrei kine kiba send documents ong, te nga peit beit ki namar ba ka clear ka video ruh. Ïa peit ki juti ruh sha bun ba juti ruh peit. Oh bhai saw le. Jong ninja ruh don ma. Jong ninja ruh don ini bhai le la shu mat sa ki emote, sa ki emote, sa ki emote don emote aïu ini bhai. Oh bhai, emote old. Bhai, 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 sap. Le. Peit emote old i. Bhai, sap la shu mat le, bhai le. Emote i lait pass te le. Emote i lait pass ne mo, emote old. Bhai, nangta tu ot randang to. Nangta tu lol, nangta tu hello ruh don. La shu pynma ini bhai, la shu pynma. La don ar tylli emote lait pass ba old hangne account mo. La pynma ini bhai, la pynma shisha shisha le. La don ar tylli ki emote old ha kane ka account jong ini bhai. Ha ka dor kaba tad, la best bha, la best bha mo paralok. Dei nam, dei nam paralok. Dei nam paralok. Okay, le bhai le. Le bhai saw le. La shu mat. Dei nam, dei nam paralok. Best sha dei. Best shisha account ni bhai le, best shisha. Nice ka account le la pynma dei. Lada phi kwah ban shim kane account ong dos ong, u number phone jong u trai account nga la buh comment mo. Nangta lada phi thied ong, lada phi thied online ïa send barabor ta ki dur Aadhaar, ta ki dur EPIC mo, nga la ong barabor. Lada phi thied online kein, hynrei long ka shong ha phi seh kein. Lane phi dang ka dang ngeit ïa nga leh ong kaba phin ïakynduh mo. Ban kaba phi thied online kaba phin ïakynduh lada phi ïalah mo. Ïa sngewbha. Kaba shibun ba phin ïakynduh lada phi thied. Barabor leh ïa kata. Leh ïa kaba donkam. Leh ïa kaba donkam. Dem dem pynlong. Para ka por ba kynduh. Chalo ngin leh vlogs noh ngin plie YouTube noh. Le bhai le peit. Adei, bike kum kane le. Ei, best le mur sma. Ita ni bike ruh ba best best le peit. Kita ki bike ruh ba funny funny le sala le. Oh bhai sab. La shu pynma ta ki bike ni bhai, la shu pynma ta ki bike le, come on. Peit kali ruh ba bun. Le bhai le tuk tuk, tuk tuk shano tuk tuk, tuk tuk shano. Shano tuk tuk. Bhai sab, la pynma le ma, la pynma ne account ni bhai le, la pynma sha le. Ha ka dor kaba tad le, am sa ïathuh ka dor, mar sa i ki gun skin shibit ma. Ngan sa peit nga khlem pat peit kane account. Ka long kumno ki gun skin ne ki ma, tangba nga ngan sa peit lang bad phi sien mynta ka miet. Ngin ïa peit lang, ngin ïa peit lang haduh katno ka jingbest jong kane account. Haduh ka best shisha ne i don bor shu kren kai ne. Ma dos ma. Mar wat nga ruh nga i kop ba ka best ne account ne. Nga ruh nga i kop ba ka biang ne account peit. Okay, nice, la pynma. La pynma sha ne account ini bhai. Okay, bhai sab. Pynne skin gun kein shotgun don ba ul le. Bhai sab. Le bhai le. Le bhai le la bun le dos ma ki gun Evo ma la bun ba peit. La bun ba ne account ma. Ha ka dor kaba. Chal ïathuh noh ka dor chal. Okay, peit M41 ba ul la don ma. Nangta ki AK don aïu ini bhai le. Ki M41 la don ba ul ba best ba ma. M41 la don ba best ba. Nangta ki AK, okay, don ba best le AK ruh biang hi AK ruh. Ka SCAR te best ba kane te don ba Evo ruh te le kawei i. Best ba kane SCAR te ma. Ba khlaiñ ba, ba khlaiñ ba. Nangta ka Groza ruh don ini bhai trai le. Oh, ka SCAR ba best ba best mo. Groza don aïu, Groza. Okay, Groza ruh ba best mo dos mo, ba biang Groza ruh. Nangta FAMAS ruh ba biang ba. Nice. Nice, nice, nice. XM8 ba dei. XM8 ba dei. XM8 ruh. Oh, bhai sab le da ki Evo ma. Nangta ka A94 ruh don ba ul nga i. Hoi ba ul hoi. Ba best kane A94 ma. Nangta ka Plasma ruh don, bhai sab Rafale ruh don Evo. Le bhai kane ruh. Te mo ba best ba le kane le jong Ronaldo le. Oh, Rafale Evo ruh don, katu ruh don, katu ruh don la, ba best, ba best suda Rafale dos ma. Oh, ka dor nga ïathuh noh, ka dor jong kane account ka dei 5000 fix ma. Fix nga try ne dang lah ba kar ngam tip re. Te ngam try shuh ba duna, te ka dor ka dei 5000 kane account ma, ka account kaba ul ma. Ban ïakren hi da lade ruh ba u trai account, let's say u lah ban duna ruh ma, ngim tip kata ma. Let's say u lah ban duna ïa phi ma paralok ma, dei nem. Let's say dang lah te peit hi da lade, oh, bhai sab ka account ba best, ba best dos ma. Pynma le ne account mo, dei nem paralok. Ha ka dor kaba 5000 kane account, ka dei ka account kaba best ma, la biang na kheiñ. Mar ba ka dei ruh ka ul account ong, ki don ki mut ba ul hi, jong katu ne, katu ne. Te ka best hi, lol ruh sa don dei, hoi. Te ka account kaba 74 level ruh, te ka la best ba, ha ka dor kaba 5000. Te kiba kwah ban shim, ki lah ban shim, lane ki lah ban kren trai account, lehse duna, duna ngam tip re mo, khlem ong re nga. Te phi lah ban kren ba trai account, number phone trai account nga la buh comment, sa peit ba kut, te peit, oh, ba UMP ba ul ma. UMP ba ul, i nam katu. Best ba dei peit. Bun la UMP. Rong don ba best ba best suda dei pynma sha ne account la pynma ni bhai ma dos ma. MP5 don i trai MP5 kane account le. Don i trai MP5. Oh bhai MP5 ruh ba best ma. MP5 don ba best, nangta ba best ba best, nangta VS, oh bhai sab le MP5 le. Peit dos peit MP5 peit. Ba best ba best ma. Jait ba don ki ba ul ba ul ong i bang i MP40. Duna na MP40 ni bhai dei. Okay don te rate of fire i. Terang tu. Kam duna rate of fire hi ne bhai, ka MP40 mynta ong. 5000 dei, 5000 te sa kren hi ba trai account mo dos ma. Oh bhai sab namar ki gun Evo la bun ma, ki gun Evo la bun. Wala kam da MP40 ruh, ri ki bele la don le. Ma, dei nem paralok. Peit. Ïa, te shotgun don i trai, shotgun don i trai. Baroh nga trai kim pyrkhat ïa te kim 40 ki, baroh nga trai ki bun ki ïa peit bha ïa ka shotgun nga trai. Ïa ka M87 nga trai baroh. Dei nem paralok. Bun sien ngi ïa peit ïa ka M87. Oh bhai, M10 la don na kane te le. M10 la don kane, shotgun ruh don ba best nga i le. Shotgun ruh la best ma. Ngin peit shotgun nga i kop don lai tylli shotgun ne account le. Nga i kop don lai tylli ka shotgun, ngin ïa peit noh, come on. Ka shotgun don ba ul te nga i le. I, kaba ul ma. Okay, don Evo le shotgun kawei to, shi level long ma. Jait ba la don ma, jait ba la don long ma ma. At least la don, dei nem paralok, at least la don. At least la don hi khyndiat te kaba best hi. Ka biang hi. Te bhai sab la pynma sha i trai account ruh. Oh, bhai, bhai sniper. I bang ha katu le nga sniper le. Nga i bang katu le sniper le. Bhai, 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 bhai sab. La shi pynma sniper le. Khyndiat le nga le, nga i bang ma sniper ne account le. Sniper ba best ma, sniper ba best ba ma. Ka sniper jong ne account ka dei ba best ba le. Oh bhai sab. I bang sniper le ne account. Dei nem paralok. Sniper i bang sha le sniper kane account ne. Ka sniper ka dei kaba best. Very, very, very best. Te em paralok. Te sa peit da lade haduh last la shu pynmai i trai account ruh kane account mo da sma. La shu pynmai ni bhai te bhai sa peit, peit, peit paralok peit ka kti don aïu ni bhai, don skin kti ne em. Don skin kti ne em ni bhai trai. Okay, nice, nice. Ni mo da sma la pynmai da sma. La pynmai, la pynmai old account da old account, old account. Old accounts. Bhai sa peit. Peit peit la shu bun, la shu bun, la shu bun. La shu bun da sma. Okay, nice. Ha ka dor kaba 5000 se kane ba trai account namar la buh comment. Kti don kti ne em ni bhai, don kti ne em. Don kti ne em ni bhai, skin kti don ne em bhai brother. Do you have skin kti? Oh, ym don re le. Flop noh dei. To te paralok khublei shibun na kane video sa kynduh ïa phi next video te sa peit haduh last te khublei shibun. Bye bye.